Hakanika mas bukuit yung tuay nakabanta yung kasem yung kong Fatima nakabanta kijing isu yusan hakayin yung kasem yung ki. Jing ruai stang mas bukuit nomor lai spa lai pukuntai. Lai spa lai pukuntai. Kumbale kaskeshawa iyawan shamekopa iyawan mistyang yame umpole ujung kajingba shaduwan jomeko try dajing kmen badakarwai lajing iwan aiti Lajing syakri Ha kakatang ukpa padukon padaman sem bakoid. Amen. Ka jing e jong trai jing e Jesus Christ bad ka jing e jong blay lambat ka jing selog jong men sem bakoid kena rangkat bad pi baro. Jajar ha lade marway ko hanmen ko para togin ngin puson yala ka jong em ngin pet ngin kme yala ka jong em ka jungi ka bang yala em ha gine kisngi ki bladap utrai man ka sngi u khod yangi ken malong kamlu ka bai jing bang ya ka prathai bro ka wei kamlu ka bai jing bang ya ka jing em jong ki bai hinga sam chungi par kum juru ya ka prathai ka bladu no ya ka ta ka jing bang ka jing thiang re man ta ka daung ngin pet ni poson ya la ka jong ka jing em hato shisha ka jing em ka junga ka jung phi ka yarap na em ye ki wei ban em ka jing em ka babha hato kar kom em ka junga ka jung phi ka yarap na em ye ki wei ban le bha ka jing em ka jung ki lani hato ngilong kum kita ki Kristan ki bom dan chu ka jing bang ka jing thiang da ka ba im ha ka jing auria jong ka ne ka prathei den mat ka daw ha ka ne klemat ha bang iwan ban trwa ye ka ne ka mas ka bukhoj manta ka step to ken ngin pen khoj ngin pen suba ya la ka jong ka jing em ai bo try leng ba ka jing kloi ka jing ban kala ka bamot ka jing kloi ka jing ban pen bej ya la ka jong ki jing duna ki chungi Pangila ban long kita kalanti kabai jing shai kabai jing bang jing thiang kabai lam ye ki wei shao try in pan map na ka banta kena ki pop ki sang ge jingi ai bo try en map ki pop jingi padon pediang ro kum ju ya ki jing trwa ka bangi trwa ha kena ka mas ki bukhoj den mata ka daw da ge jing snoret ngin phai shakmat ngin phai ka khmat jingi shao try ngin pan map da ka bang ye duai lang rangkat nga pla au blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bang alale pop shibun da kiching perkhat da kiten da kikam da kiching leklet da kiching le palat jonga da kiching le palat jonga da kiching le palat pakraw jonga namar kata karpat ya kamaria bukhoj kabayai sa kathe soti ya kangel bergirukoj Menduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalam api ki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukot amen Raikin rako blay isne yangi Raikin rako blay isne yangi penem yangi Raikan rato play yangi Raikan rato play isne yangi
to ngin ya duai nginang ya duai na kebenta kijingtmu bangi labu habas dang kanai kemas kebakot kijungi ngiduai ru na kebenta kijingdon kam jungi baro na kebenta kibapang kebesutam na kebenta kibaduk kibekerdo na kebenta kijingkela kibamot kenong pop nginang ya duai na kebenta kijingtmu kibabaha kibangidan ha kijing im kijungi kerpang na kebenta kaparis kajungi ba kabangin apan kre na kabenta kajing pen katang lengdo aw na benai banwan nang ya dua rukum ju na kabenta kajing koi kajing khia jong pa bako jungi upo Francis to ai ngikerpat ko blei badan bor baro bada kabadur ya barabor ya ke kabashisha bad kababej ngin laban pendap ya kabapen sngu bahaya me hakaktin badru hakakam dautrai jungi Jesu Kristus kon jungme ubim bad basan sha ringkat bad me haga jungi long kawe jongomen simba kuj ublay junam la junam amen. Kajing pule na ka kitab usirang. Wat benset ya ka donor jong pi hala kaspa. Lem nei ong ngalabit labiang. Wat bot kat sabatia kamon bat kabor jong pi. Ban le kat kum kijing kwa ka donor jong pi. Wat ong uban don bor halor jonga lane uban penkolon yanga namar kikam jonga. Namar ublei dasisha unsa pensitom ya pi wat ong ngalale pop bat ka kabalajia nga naba ubah lortam ulong ubah suki ban bitar wat das ngau singan than ha ka jing penbiang ba pi kenton ka pop halor ka pop wat ong ka jing isne jong u kalong ka bakrau un samap ya ka jing bon ki pop jonga naba ha u don kajing isnei bat kajing bitaro bat kajing bitar jong u kahiar hakinong pop wat penslam ban wan pai sya utrai lane buteng yaka nakasngi sya kasngi na ba kensan kajing bitar utrai kan sawan bat hakapor jing penstom pen syuyap wat syanya ya kaspa bomhok namar kan om penmentoy api hakasngi kajing lanot kaktin utrai. So yaulay. Sambalingkong nomor nyau spa ruspa nyau pulan. Ruspa nyau pulan. Antifon ba live. Suku bril Ubom bu jaga jingai pujo
Balong sisa kakti jongu play. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai udon rangkat bat pi. Kai jing pulai na gospel bakoj kat kum u Markus. Kabram ame ko try. Hakata kapor u Jisu long hala kisenran. Uno ba happy shikuri ko bandi namar pidon yakakerteng chung u Chris. Omdu yakabainong da lele. Uno wapen long yaw brew ne kine kibarit kibangej hanga ban lepop. Kan kambha yaw ta ladate da mau terlihat ubahe hakarandang jungu bat ba en peno yu shapo kaduriau kumta lada kakti jungpi ka panlepop yapi tot no yaka ka khambha yapi bandrung duko sha ka jingem ban yaka badon atli kikti ban lej sha dujok sha ka ding bom jelep bat lada kejat jungpi ka panlepop yapi tot no yaka ka khambha yapi bandrung duko sha gejing ban yakabadon atlik kijat ban bread sha kadujok lada ka khmat jungpi ka penle pop yapi to klau no yaka ka khambha yapi bandrung ha kahima ublei tang shilyang ka khmat ban yakabadon atlik khmat ban sha bread sha dujok hakaba uksain jong ko yap bat ka ding kam lip naba ya wei pa wei an pan bang mlu da ka ding kam lu ka babha henry lada kam lu ka blat do da kumno phin pan bang pat yaka to don mlu holiday bat to yesuk para mapi ka gospel jong utrai Kacingera yame ku Chris. Shisin don ka jingetu khana ka ba lengkot ba diolese ka ba shojingmut habangi puson ya ka habasdang jong ka perthei uksud ukwa ban wan rong sha kanek perthei ban penjot ban penjlor ya ka perthei baro ka wei de nama tagadaw uksud yorang ba upha ya kilaitli laingut kiksud sha kanek perthei uksud ubapha nang kong uwan sak perthei ulej keleng saudong ka perthei ulej yatu baruong ba don blei ha kanek perthei don blei ha ka jingem ga jungpi lada piwat yo blei ru pinomi kendo namar ublei don ulej keleng
saudong ke perthei hanrei ki breu kim pediang yau ne uksut namar kitip ba ublei udon shisha ha ke perthei bat ha ke jingem ke jungki bat ki yomat shisha yoblei ha ke jingem jungki haba ki duai lane haba ki leb ha ke jingem nangta wan sau soju baar uksoju baar ulai keleng saudong ulai kren ha ki breu keleng uong ba don du jok Dain matak daw pilaban ka jing pi namar haba piyap no naknek pertei pinleit bet tang sabeneng don du jok kajo ki breu kim syam la pediang ya kane ka jing hikai lane kane ka jing ptha lane ka jing kran jong ne uksoj baar damar kitip ba kum ki khon ke jong blei ki haban yo ya ka jing pen sutam but uksoj uphap yang sawei pat ubalai banwan sak perthei une uksoj ubalai uwan sak perthei uong hagi bru keleng kat ki ba u kendu ha ka lenti yat ke jungu uong ba pidan shibun kapor dein matak daw shim kapor ke jungpi pilaban kat ke ba pim ha kana ke perthei pilaban le kat ba pikwa ha kana ke perthei pilaban le bha pilaban le sniu pilaban ke jung pi ha ka pop pilaban ke jung pi ha ka jing auria kanai ka jing tha la ne ka jing kran ne ka jing lab jong une ukso ju balai but bun ki breu keleng perthai keleng saudong ki pediang ya kanai ka jing hikai jong une ukso ju balai ko han men ko para yo le se manga ma phiru ngi yo sneu ya kine ki kenten lai kenten ha ka jing e ba man la kasngi la ne ha ka jing baladap but yole se ngi pediang kawai na kine hanrei ke babon sen mangi ngi pediang kadai kane ka jingong ne uksoj ubalai pidan kapor balai ha ka jingem ka jingpi dei na matak daw shim kapor jingpi banle kat ba pikwa shim kapor ka jingpi ban ka jingem kat ka ba pi ibit lane pis ngobit ha ka jingem ka jingpi dei kane ka ba mangi ngi pediang ha ka jingem ka jungi dei kane ka ba penjulor ya ka jingem jungi kum ki kristan dei kane ka jinglong ka junga ka jungpi ka ba pendu no yang abade pi ban yo ya kita ka jingkurku jong blai ha ka jingem dei kane ka jing pediang jungi ya kane ka jing tha ka jong kusut ka jing hikai jong baman ka ba mangi ngi du yala ka jong ka men sim rukum ju dein mata ka daw habangi klat na kane ka perthei ngi du no ya ka jing su beneng yo lese den mata ka daw trai menta ka sngi u khot ya yang abade pi ning kong na shabe dalele ngim dei banlong maujin thut nak banta jong ki wei yole se ko hanmen ko para habangi pejala ka jong ke jim ngilong maujin thut ya ki wei ban im ne ban le pha ha ka jing jong ki ngi yos ngeo ban ngi yo iu jisu ong dalele phim dei banlong maujin thut lada ngi pilong maujin thut nak banta ki wei ka bahaya pi ban te daw mau bat ban bret sha kaduriau kane ka ba ujisu kran ha gospel ka bang yos ngau den mata ka ngi haban pen kan mau yala de habang yu i ba ki we ki leb ha habang i ba ki we ki persang ban ka jing kristan ka jungki habang yu mat ba ki we ki persang ban kama ya ka hok ka jungki ngim de dalale ban long mau jintut ngim de dalale ban le chaklenti jungki ban penwit lane ban penthot ya karkom ka jungki ya karkom le ka jungki sajisin ngaban biang ya kabang loong mani bon sin manga manupi shisha habangi pejala ka jong ka jingem ngilong maujin thot yole se bet lane direct kumbaong kinong we direct ngimlong maujin thot da ka kam ka bang le da ka kten ka bang kran yole se hanrei hari ngilong maujin thot na ka banta ka jungki lada ngilong maujin thut na ka banta jungki kalong ka bama namar kitu kibangi penthut ki pendu no ya ka jing ka babha jungki ban ngi pendu no ya ka jing kurku ka ba ki dei ban yo ha ka jing ka jungki ban ka ba kham kor pat ka ba mangi ngidu yala ka jong ka jing ngidu yala ka jong ka jing bha ban ngidu ya kata ka jing kurku ka ba ublei umang na ka banta junga ba jungpi kampalat bagi to ki bru ki bangi penthot ki du mangi ki ba penthot ya ki to ki bru ngi du ya kata
ka jing kurku ka jong blai ngi du ya ka ka ba ngi la dan ha khmat jungi ne ka thong ban yo ya ka ta ka thong ka ba ngi don ha ka jing em ka jung a ka jung pi den mat ka dau trai kwa yang abada pi ko han men ko para ba ngim dei ban long ki mau jin thot na ka ban ta ki wei da ka tin ka bangi kran da ka kam ka bangi le la ne da ka jing em ka bangi em han rei ngi dei ban long kita ki briu ki ba ken tiu ye ki ban lebha ha bang yu i ba ki lebha ha bang i ba ki persang ban em ka jing em kristan ka ba shisha jungki lengba ka ta ka jing long jongi ka ba bha ngi dei ban ken tiu ye ka jing em ba bha jungki kane ka dei ka ba jisu kran aga gospel den matagrau jisu ukhot yang abade piken ban long kata kamlo na ka banta ka jing em jong ki wei ngite ba kamlo ka dei ka wei kata ka jing long ka ba penne pensa ya ka jing bam men handai hagipor menshwa kapor bam padon fridge kapor pempadon kine ki scientific way ban penne pensa ya ka jing bam ki riu handai jing ki riu tamben jing ki pen selek ada kamlu ne ta ada kamlu ya ke jingbam ban penne kane ke dei ke jinglong ke bau jisu kwa yang a bade piru ban long dei mata dau khot yang i ban long kamlu ka jing em ka junga ka jung pi ka dei ban penne pensa ya ka jing suk ka bala du no na kane ke sla prathai menta ka jing em ka babha ka junga ka jung pi ka dei ban penne ya kata ka jing isnei iwe markal yang kabala duno na kane kaperthai utrai ukhot yangi bangin long katam banta ya daka jing im jong kamlo jingi yakiwe ya kato kajing duno jong kajing ya ich markal yang hapo kaying kasem kaperthai jingi menta kala duno ya baro ki jing long babha lane kita ki jing hikai ki bau jisu kwa ya kaperthai bad yangi iwe paiwe ban im den matagrau ujisu pan kan mau yangi lada mapi kumu kristan lada mapi kum ka kristan lada pi don kata ke jinglong jong kamlu klempe phila ken ban penne pensa ya kine ki jinglong babha ka ba manga lahi kaya pi kane ka bo jisu ong den matagrau ko hanmen ko para ha kane ka sngi token ngin puson yala ka jong ka jing em hato ngilong mau jin thut na em na ka banta ka jing em jong ki wei ne hato ngilong kum kata kamlo kaba penbang kaba pentiang kaba penne ya ki jinglong babha kaba trai ulai hangi bat hak prathai baro kawai kasong hanga hapi ko hanmen kora ko para ban pediang ya kena ki jing hikai ki jung utrai ladangi pediang ya ki jing hikai ki jung utrai ladangi em ya ki jing em jing ikat kum kena ki jing hikai ki ba utrai ula hikai ki jing hikai ki ba utrai ula ptha yangi klempep ngilaban penne pensa ya ke jing suk ya ke jing isnei ya ke jing long kawe ya kata ke jing yamap ya baro kita ke jing long ki babha ke bau turai ukwa yangi ba ngin penne pensa namar utrai ukhot yangi uyai khot yangi man kasngi ban long kata kamlu ke ba penbang ke ba pentiang ke ba penne ya ke jing long ukres hak prathai lengba ke jing em jungi jar manta ngin duai ngin kerpat yo try ai bo try un ai boringi ai bo try kristan yangi bangila ban kiar na kata ke jinglong mau jintut na ke banta ki wei berkumcuro bangilong kamlu basisha kamlu ke bapen bang ke bapen tiang ke bapen ne ya ke jinglong ukres ha ke jing em jungi bar ha ke jing em jong ki para breu an yoro ya Jesus Christ Jinom lai jinom amen. trong ngin plai la ka trong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor barok unong tau ka beneng bat ka kendau pada hal Jesus Christ kun mamarwe jungu utrai jungi Ya walaupun naman siyem bukoy, ya walakan kemaria hai soti ya wasala ben hapo piantus pilatus lasana phanai u laya balatep u Riyaj kebayap ha kesngi kebalai lami pat kebayap
ula kiu shabneng usong shkamon ublay kupa badan bor baro nang tra wan pat ban bishar ke beim ban ke bayap nangay haw man sem bakhoj hakabalok katolik bakhoj ha ka jing salok kre khoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing ni pat ka do bat ha ka jing em bom chukot amen Lai spa prapusan. Lai spa prapusan. Doai ko para ba ka jung kanya junga ba jung pi kan long ba pedang ho na khamat khamat try blay jungi to try pedang ke china na kti jung pi nak banta ke jung robert borom ke teng ke jung u ke jung man to yangi bar balang ba kho jung u baro ka we kat bang yilen yam ye ke jung maya jung me ko try da ke ba pendep bat ke badai hok ke jong me ngi kerpat red ya me ba ke bangi terwa sha ke borom sem jong me kan yalam yang ngi sha ke jing penem dau kris utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kentu yalaki donut Kentiu ki sao try. to ngi utrai blay jongi Kai song hok bakate. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme kok pa bu khoi tam lang baw khon be ye jung me Jesus Christ ka tin jung me da ka ba mela thau ya ki e ba ro yaw ba mela pha shangi kumunong penem bat unong suspa ubalong uleng do daw man sem ba khoj bat yaw ba la kha na ka the soti kat baw dang pendep ya ka mon jung me ban penyo hame yaw pai ba khoj ula piar ya la kiti haba ula sha shitam khnang ba on pathat no ya ki sai te sai khum jong ga jing yap bat uba pen pau ya ka bor jong ga jing mi pat te namar kata rengkat bat ki angel bat ki khoj ba ro ngi pen bana ya ka borom jong me kat ba da ka we ka sur ngi ya ong
Dasha melong bokoj kotrai ke thame jong ke jingkoj baro. Namar kata ngikerpat yame topan koj pan kentang ya kine ke jing terwa jungi. Dag bapa yamasim jong me kum kamjer halo jongki. Bakin kelalong yangi. Kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukres. Hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebai ngu yame ula kedia yu badala hala kesenran u ong. To shim bad tobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha kajukorkom enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ulai hala kisenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong gajutang batamai badbom jukut ya kebaen penmi na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta kajingmap yakipop tole yakane ban kenmau yanga. Kajing maya jong kajing nge. Kajasin bagi bam yuneuku Kadini dagani kapuri Dipena kajing yang jong mekutrai Tadadu Namar kata ngi gibapan menta ya gajing ya bar gajing me pa jungu ngi terwa hame kotra yukpo jong gajing em bad ya kukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yangi gibabit ban yang akma jung me bad ban sakri ya me da gibas ngoret ngi kerpad ya me bangi gibayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapan yatali kawai dauman sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala kapertei Bato penjanaya ka ha gajing it. Rangkat bado Francis ukpa bako jungi. Uwal bad marwen yu bishop jungi. Kakunhun ki bishop bad baro ki lingdo. Token maulem ruya ki henmen ki para shenrang bad kentei. Ki balayatya da ka kermen ya gajing mi pat. Bad ya baro ki balaklad no ha gajing isnei jong me. To penyang ya ki sha gajing shai ka kmad jong me. To isnei yang ibaro ngi karpad ya me. Barangkat bad kamariyat hesoti bakoj. Kakmi jong blay, ujasa bakoj ukurem jongka, ki apostol bakoj, bad baro kerukoj, ki belapan senu bahaya me pateng lapateng, ngilong ki babet banyo bantalam, ha gajung bom cukut, bad begini ro bad pandan borom yeme, daw kun jong me, uji sukres. Dau lembadu bad hau, kan long hame blay ukpa badan bor, ha gajing long kawai jong men sim bakoj baro ka borom bad gajing ro chinom la chinom amen. Kumbal hukum yang ngi daw nong penim bad kumbal hikai ngi daktin blay ngi nud ban ong kok pa jungi wa habneng kalong ka bakoj kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka kendau kumba habneng Toa yangi menta gajing bam jungi kabahala kasni. Patamab yangi kerengkang jungi. Kumbang girugi mab iki beles new yangi. Padwat yalam yangi sha gajing penshoy. Henry depan laj yangi na kabas new. To penlaj yangi ngi kerpat kotrai na gajing snew baro. Ha gajing sebon jong me. Toa jing suk jing sanya kisngi jungi. Kenang ba da gajing irap gajing isnei jong me. Ngin lai barabo na kapop bangin yo jing da na gajing janjar baro kat ba ngi dengap kemilanti ya gajing kermen bakoj bad gajing wan pad jung nong penem jungi uji sukres Nama kajume kalong kaima Kajume kapor bakaburom Chinom la chinom
Ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api. Wat pe je ki pop jongi henry ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing sbun jong me to ai ha kai ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim bad basan char junam la junam amen. Ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bad pi Rengkat piru. tong ini terwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pad ka jing suk bad pi. Kukulang produble, ekit kipoperte, Joseph sinayani. Kukulang produble, ekit kipoperte, Joseph sinayani. Kukulang produble, ekit kipoperte, to ai jinsuk yani. Hakmi kun lang brod jong oblay hakmi ubakid no yaki pop jong kaparte suk yangi blasakot sha ga jing kawai jong ukun lang brod ko kan rat kam song hok man rung apo ka yeng ka jonga han rai shong tang nak tin kaman sim jonga kan sakhia hi kamat bat kasnam kres kan ri bat kan yilam yangi sha ka jing em bom jukun amen. Chris. Come at us now, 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 Chris. Spotlight under Try Jisu, go play Jonga. Ya kamen sim Jonga mepsa. Here
kat bagi dangai ngu yo try kat bagi dangi ro yo try na ke benta ki kamba ki kamsan ke bawla le yangi kham tame ke jingwan rung ke jingu ha ke danot ke jingi ha ke jingim ke jingi ha ke na ke step to ken ko han men ko para ngi dangai ti la de ha u ai bot try nang simti yangi ai bot try nang pan khlan yangi ai bot try nang ai boringi bat kum juru unang yalam unang paten lenti yangi bangin laban im ya ke bab jisu lahi kai yangi lang ba ke gospel ke bamenta ke sngi da ke jing kermen how try to ken ko han men ko para ngin duai ya ke ke jing duai jubilee jong snam arajarar pusan kok pau ba habneng to ai ba ke jing ba mel ai yangi how kun jong me jisu christ o han men jongi ba da ke ba tling jong ke jing bun kan kelang hai ke dan lut jongi mekot kan kristiu biang hangi ya ke jing kermen bala kerku na ke banta ke jing wan ke hima jong me to ai ba ke jing jong me kan kaladur yangi sha ke nong lur lan ka bom ju song thai ban bet ya ke sembai jong ke gospel to ai ba ke to ke sembai kan kaladur na shapo ya ke jaj bendreu ba de ke perthei mariang baro ke wei ha ke jing kle lenti batikna ya ke meneng batmai bat ke perthei batmai ha ba enda ki bo jong boman la weng no kaburam jong me kan kan shine chinom kai ba ke jong me ke jubilee kan kersu biang hangi ki program jong ke jing kermen ya ke jing lut ya ke tia ji kan show beneng ai ba kata ke ju ke jing kan sempesupriang ya jing kermen pada jing sok hau nong suspa jungi satla perthei shame ko blai jungi bala kerku jinom kalong kaburam ke jing ro jinom amen kok pa jungi kerteng jume kan wan ka hima jume kalong kamon jume ha khendeu kumba habneng to ai ngi manta ke jung bam jungi ka ba hala ke sngi atama bingi kerang kan jungi kumba ngi rogi ma ke bless ne ngi barwadi lam ngi sha ke jung panshoi henre de pala ngi na ka bas ne amen kublei komaria ka badab de ke jung ai Try naman pala kuya pala paling walang kuya so ko jong sa Jesus Komaria bakho jokmi chomblai to dawai nak banta chini knong pap banta pada kapor kichini ap kichini amen kaburam hau pa barau kon barau sem bakho kumba kalong ba man kong kum jum ta barabo janam la janam amen to ngin ya dawai Tuai ngi kerpat ko blei badan bor baro bangin yomat yauso jong kata kabang ilayo pediang kum gasos kular lengba kini gijing maya dau kris utrai jongi utrai udon rengkat bat pi blei badan bor baro unkurku ya pi ukpa badukon badomen sem bakoid amen tolisuk id basikri utrai daga jongi jong pi mar kaliang Isnamo yau blei. Lai spa kat kenda. Saka jingi jo
ruku na sim kuit, ba long ba menikah, kunjung ta ba berapa, junam la junam amin. Enyi roh trai Jesus Christ, junam la junam amin.